jingkajia kabarit kadang kajia surok ni na after party di party na kasi tapi party cuti jai beriu dan kita support kana ban file fa dan dalam apa ko kana tadi sedang dia kajia paramaki di one file fa ban kunjuru ki kita ke confront ki officer ban po duty po ni po thana then ba officer joki badan ni la batai ki ban file deka FIR no de kawai ka party la ready file FIR kawai ka party bade long hari ni ki refuse ban file deka FIR de hadin ka kadon ka altercation ni dai then officer joki ka bala la specify ki la batai ki ban file ka FIR ki refuse de hadin pat ki wan bun ki breu ki mo ni bla ban yu tip ki ki wan support pada de sdang dot support sdang dot support kat ba kidang ya kran ya benbe support pada ki badan support ki thaya ka kan kam dar kom tang hadu mene ni dan tang kawai ka FIR bala submit de in fact officer pada ni la ong ki ba pd ban submit ka FIR den rei klam submit hadu ta klam submit dan kawai kiliang ki di atas side pada kila submit ka FIR de kam de kum ta ba klam submit klam bring ka FIR de la dan mana submit FIR ki officer ni ki perbuatan ni pilihan baik nala banong ba cases registered that means investigate into as per the section of law yang kita ngamla ban disclose ta war dan case dan registered that means look into ila identify katukane ban ngamla ban disclose ki na keling chung hi barak ki platform ni persan kapla ban kren ya ga jingsuk ban ki piece ni tai ban de ban dan kanoka clash ni tai abro ki platform ni kren ki disna pingin ju promo re kini ki kai ni klip mil kiro ba kan don ka jingjia ka bahe men rei data ka jingjia ka bari pas lo rei ngapti ke din bakila social balai gon reu din azar ka poi ka jet ni ono ki kna ki badon nem med ki persama smart ka dia jam ki CRPF ki asal ru ki CRPF then they have every right to defend it dia main lati par ki persang ban smart ki dia jam ki CRPF ki CRP lai kilo innocent kila deputy nang ni ki mo lipai no asha jakasa la jam te por ki dang mi nang ni ki asal ki have every right man you ki main pe no ki mi officer jong nang ni na po thana ki le specify ki to ki CRP ki le no so pada non chui dang ba non chui ki along dong atem ho ki atem kai dang ba attempt for ban smart ki weapons ki regular no officer jong ni banang po ki le mi no shpa yang ban lain no taka jing berapa snatch ki weapons yang tanya pala bano mar pa ka case kadang shui register yang sampai pat din panggil ayat ka investigation